Thank you so much, Sister Donna. Nakabanta ka to ka beautiful introduction ka ba pila ay nakabanta ka jonga ning ngolong don pok ha manta ka sngi mo bangan yo ban I kandiat ban share kandiat ka experience ka jonga ha kan ni ka lumpung ka bangya dan manta ka sngi ka kerteng jonga kumbala da ong dai Miss Donna Rita ka dai Audrey ni Pasi nga syong sa pa maulay ban nga dai kami jong langut kikun ban nga Trei ru hapo Nazareth Hospital na mentala don she post nem Suting Henry ha ka jingya lenti jonga hapo Magnessa pa de menta kalaya arsnem bat ngasngo ba kani kadai shisha kalat kadai shisha kataka kabuk siar ha ka ba ngila ban fulfill shibun ba ki dreams mo kita ki jing trang ha ka jingim ka jongi bat ngatip bat ngayo i shai hiru ba ha ka kam ka banga trengan num yo iki ai baroh khat dai pilate baroh ka kamnas kadai ka kam ka babun kam ha tang ban shim shuti rum ju yo te wat num imagine hiru ban yo ban le shankai per thai dai ne Henry Kajingkren Jong hapo Magnessa pa de ka Magnessa kala aya nga kalat bangan yo banit Shanghai perthenga la one support Thailand mentangan sa leju support Bangkok but so she seen support Thailand ka ka free trip namar bangala dan ha kani ka rank platinum silver te nganu penjrong Kajingkren Jong namar dang don ginong kren kiba best na kiba best tamong an siya thu ipi ka highest income ka bangala yo na po ka Magnessa ha ka shitayo ka de Henry Fulai hajar ha ka we ka tayo ka bangayo badru ka income ka ba ngayo man lakas ni hado menta kala apoy hado Henry laktam tiang along nga comment siya bangandan ha kanika right industry ka right company ha ka ba kibrio kibalong kum mga ordinary people mo kibangi kiba dan jing terang po ka jingim ka ba mensua ha ka por bangam padan hapo mag sangam judan kita ki dreams marbalay bangam judan por an ngam kwa hiru ban dream ya ka ay namar banglatip bakan sanum la ban long day ni em Henry dailing ba ka jingdon janga hapo Magnessa pada ka ay lat ya nga bangan dream ki ay kalat ya nga bangan dream bangan fulfill kita man la kasngi ha kani ka jingyay lenti janga but dailing ba ka ta ka jing ay lat jing ki nga bangan grow haladi na shim ya ka way ka decision ka ba strong ba ha ka bangala resign na ka mention snam how benai October nga try bar ko kila lingo lod bari kili balay Miss Ordinary resign nga nong yapi day na kapisa mga yo shibun Henry day na kabanta ka lat ka ba ka Magnessa ka plea na kabanta ka jonga tinga shime kani ka lat manta bangan invite ya baro kibawan hang ni kani ka zoom ka ba manta ki badang one ban sngap ya ka sin ka baning kong anong what num do jingkermen na mar ka Magnessa ka day ka company ka ba best hapo India kung bala de batay bangila but number 1 hapo India so we are in the right company nidan ha company ka ba biang ha ka company ka ba dan ki leaders but ki management ki ba tip top kumbansyong but they hero namar balay ngiyo ka training ka support system ka bangiyo na po ka Magnessa ka balong siya bangam padyo ha ka jingim ka jonga ti nga khot nga wer ya baro ki bawan first time ha ka meeting ka jingi snob ha siem karay ka ba biang long rang ba long pinrang ba ya kajing perkhat ka jong pi but join ba dito iparlong ibala invite di pi menta kasngi but pin sa yi siya ba kajing em jong pi kala ti nga try Kajingkren Jong ka dai tangkat ni publishibun Sister Donna na benta kajing aila jong pi nga bangan kren hak di janmit publishibun over to you Publishibun Miss Audrey nam ta to kajing yathuk khana jong pi ha kajing syam jong pi ha kajing em but kajing long successful happy na hadin bafladon hapo Magnessa tingi baroh khat kum ka jing sngongo ya I Miss Ordinary bela pelak por kanang bay no ai Jingkren hang yangi hakan ne ka por tong ina tap ti la ne fila ban klik itu button ibadan I download la ne tap ti la ne inu bapikwa ban ai kum ka jing sngoborom ya I Miss Ordinary Pasi temen tapat hakan ni ka por nga shim ya kan ni kala bangan khot ye I Miss Kelda Majaw nga try ka network jing I kala long Miss Kelda, done na em? Hoy, ladan. Okay, tia nga la yo ya ka call mentan ba ong by in ai ya ka por kandiat I Miss Kelda, the Miss Kelda nga ai ka por shafi kandiat na menta kani. Okay, thank you so much, Ms. Thank you so much, Ms. Donna. Nakabanta ka to nice introduction. Jong mo kublay shibun. Sorry nakabanta ka na jong hamene. Actually kadang ka technical issue. Te kumpala introduce ida Ms. Donna ka kateng jong ada Kelda Majaw kasno jong ada na mairang. Te ngaladon na kini industry mentala hendrios nem. Te kay ka papalong ni nakabangandan na kini industry first of all kini ka dreams. Being kum ka kun ka baning kong hayeng hasam ngadon dai ngot si para.
ngadan shibun ke responsibility na kabentai me ipa na kabentai para. That's why ngadan hakani ke business andang ngadan hakani ke business nga fulfill the dreams ki jonga kambanga siong barabuan mo kumki kan pay nga try kumki kan pay ki badan hakani ka zoom meeting man takati ki ju dream mo khasi ni ju dream banding sa fixia ni ju dreams kita hakajing we are long ni kmen bhala dang yo banding ti lengba jong kani ke industry ngala yo banding kisah fixia umdei tang koi atli ti lengba jong kani ke industry ngala la ban shang sabar jong dari India kembanga jutmu ke jingim janga bakan shang sabar dari India then through this industry ngala ban shang ke sabar tinga khot nga we re phiru ki parlok baro ki badan hang ni lais pa anyo ndai ngot yang ini dangi kani ke kam yang ini le ek bak yo slow menta kami la da pismo de ba kadai let's do it together ini penlong ini penulong kita ke jingmu ke jingim ke jangi ini penulong kita ke dreams ke bangidan ke jingim ke jangi te lengba jong kani ngin sayo ek ke dreams ni 100% wadam artatian wadam snow bag ong ka de ka kam ka ile ni wadam snow bag ong ka de tang ki kam ban bit brio hre em la da ka long na ka benta jang balai kam long na ka benta jang te sim ka ta ka decision mo kam bangi jong la da phim sim mentai ka de ya ka ta ka decision lanu phim sim bala da phim sim ma phi ka ta ka decision lanu phim sim so let's do it mo let's do it together kam bala introduce the ikat kadika ngaladan na ka platinum pearl nang tangadan ro ka silver executive nang ta ka highest weekly income ning baja mo mai gesa ngala touch riu pu 8000 ha kestio baling ba ka daily income pade ngala cross ya ka 8 lakh thank you so much. Over to you, Miss Donna. Kublai Miss Skeldanam tak tu ki kentien ki pa ai men siem yang ni wei pa iwei badan hang ni hoi kumba ong Miss Skelda kaneka company ketika company kabakan ai shisha yang ni kalat bangin yo ya ke ka bangi iwei pengi iwei ngi thrang ha ka jingim jengi ngi dalat ya ke ka bangi kwa kum balong Miss Skelda ngi kwa sati gidan ki breu kwa kali gidan ki breu kwa yeng hendai tai tang lemba ka Magnessa ba mangi ladangi Trei shitam ladangi ai por hakat ne ka kam ngin yo shisha ya ke ka ba nga mapi nga thrang om tang bakini ki leaders ki balawan Kajingkren hang ne kin yo hendai manga ban mapi ki badang sedang ru ngin la ban yo lut ke ki bangi kwa shisha na do ka men siam khnang bangin la ban pendap pendiang ya ke yeng ka sem jengi dia mendapat nga po ka wei ka benta ha ka bangi la yo shwa ya ka wei ka saki na iwei na ki arngot ki Miss Jongi nang ta bantapat ngan khot sa iwei irang ba but ini irang ba ide isa Kishore Suting iba day I only emerald jong ka India baroh ka wei ide ru I platinum gold but ini isa Kishore ilai yo ru ban shang perthai hadu arpo sien nang ta isa Kishore hakapor ni kapor lockdown kabab bon kila do jingkermen bon kidap da kajingkus lai pendap ika yang kesem hendrai isa Kishore ha kanie kapor ila kamai hadu arpaulak parodok arpaulak ti perkhat mapi ka do kajingkela kala wan hai but ini isa Kishore ngalai thui I na do hakapor bangadang kena bangadang le skor hadien ngalai kendua biang I hapo gohati transform habang ai kendua I ngaklam itu shui I bang ngaklam kerani I bardai hakawai kasngi bang ai kendua biang I ha office ha nong shiliang I wan be changa yang pimdei I dona ngong ho ngong ye I ngakli kala mangai I fi tu se yanga isa yang beli film itu shui nga fi la sarong bah fi kam keren mangan ong ye fi parok ini ki baladan hangi ki balai itu isa Kishore na do menchanga try kila tip ba no ka jingkala kala wan shisha hai sa Kishore hakapor men shwa kumno ilong but hakapor menta kumno ilalong te tonginya snap no ya ka Kajingkren Jong isa Kishore ya ka ba in kran hangi ya ka ta ka jingkala ka bala wan hai sa Kishore nga try ilalong ready ka screen ka day ka jong fi Kublai Shibon, Madam Donna Shabong namata ka beautiful introduction jongpi namata jonga. Te hakachu kapor nga ai kublai nadu isi Sir Srijit Naya, Santosh Joseph, Robert Basumatri, but Sir Prakash Bara. Te yang syukwa panyatu kagarteng jonga de Kishu Suting, but kichu khot e jonga de ba Suting. Kasinong Trei jonga ngade naka sinong war mulat, tingi ki war mulat sitai barboring jurep tempel. Teng syukwa pan ong yipi ba. Hagi por menchua namar ngampa pensim ke por Islam hagi por menchua ngade tengono hikai school ya hagi hikai school mission jonga nganong yepi bangam chudon ke dream balai ngamdon ke dream namar ba ijing yo jonga kilong barit
Henry hagapam satisfy ya kecing high school ngepersyang rupan ri kita kisi air farm nang tang la persyang rupan bu kini kidukan bat kumni kutai. Henry ngan ong yepi wal la katanga persyang sibon kita ki business ro Henry ngapoi si. Te kuman su ong no let's say they blay bala pa yo usar prakash un introduce yang ya kene ke business Magnessa but ngaya kene ke business Magnessa ngan ong yepi ngampat jumlen. Henry tangka wepat ba ngasu join ya kene ngan ong pi not by choice but by chance. Henry kasulong batang lamar ngasusyan ya usar prakash tinga join. Tinga la join ya kene ke Magnessa ngan ong pi ngadon nadu ke dewan la join nadu 2014. But haju kapor nakaliang jompi kibadon kuba lice pak ndai sangut pa pintip ngadai first distributor joka Magnessa na po kami khalaya bro kawai. Te nang ta da kaching ya Trei sitom jonga 2014 kalong very tough ngalak plan ban quit. Henry da kaching support pat joki upline jong sar robot jong prakash pasar Srijit pasar Santosh ngane ke kene business. Kat badang yak pat ki por ngan ong yepi kum breu kal nang join hadin kata ngarang lasdang ban yok motion namar kum bagi tip bakan ni kam de individual effort kate kata team effort. Dekat penang yak kisnem hangta ke kaching im jonga kelas dang ban change ban ngelas dang ke ban yok kita kaching kamai kum ni kumtai. Dekat penang yak nang yak ki por ngelat Trei sitom sisya hangta ka team jonga kelas dang ke ban kru. Na po me khala ya kala poi chaki state ki ba per kum support nagalam ko ko Mizoram support Tripura par ko poi worship po Bihar po Jharkhand bat kum tatate tengi sukwa ban thu ya pi kam tam nagaliang gitu ki bom patu sneu yi Kajingkren Jonga but haka ju ka por ya gitu ki ba one attend ka first time nga shumut ban ong yi pi ba la da pi yo e yanga haki por shi post nem la ne khasan snem min chua nga ngam long ra kum hakani ka rupam ngade bri baduk bajencar bolong huslai frustrate haka ji im jonga barobor baleng ngalong hatu kata namar ngan ong si sen bangim don hi kijing mi kipisa kalong big problem ba kalong big tension ching Henry ka Magnessa par nang pi naka ne ka Magnessa kala change sha ya ka life chunga hadu kata ngade ubre upam chu khmi lenting ngan ong pi ban her separri Henry arp Hussein ala her separri ngalai support ki Singapore ki Malaysia ki Dubai ki Batam Island ki Indonesia ki Bali na poi Bangkok ka Pattaya bat kum tater nang ta shu ngan ong pi ngam pacu mlen ri ban yo ber show flight Henry ki flight ki baram du apo pertai sedang nandu ki Emirates flight Singapore Airlines ki Thai Airways bat kum tater ngala experience ngan ong pi dengan ai kuplai shi hajar ngu shajar dem ya ka Magnessa at haka chu ka por ngai kuplai ki dar chungi baroh apo chelong bambaki pala organization ba organize ya kan meeting but na kumpan chu ai kuplai ru nadu sa dressing khong cho bade to only diamond executive no po Meghalaya kini kili daro ngamla iban jerteng tengah ai kuplai nam tajupi nam ta shu ngan ong yepi ba kaching achievement anakan Magnessa kala change sha ya kalai habang ngalong ubre watang ban pendek kam kini ki two wheelers lani ki kali ki barit ngam chu dream aki por menchua Trei leng ba ka Magnessa ngan ong pi total ki kali jenga bat barit bat bahe ki dan prateli nakaliang jumpi ki lidar ki balayo i yang amal lakas ni bentang ya ada kanika top model jengga Darstar adventure RX top model tingkat ni kabanganya malakas ni nang ta shu nak Magnessa ublay ulakar khu kardo yang ngalayo bante ki hotel sepo kanongpo arteli Henry nakadaw pat yung COVID-19 ngala shutdown no yung itu hotel bat mentang ngala Trei full time bengan ong ipi hapo kan ka Magnessa tinang ka shu ngan ong ipi hakapor pusat prakash ubatay Magnessa ngin yo shipo laksi tayo laningin yo malakas ni life hajar I don't believe in that time Henry ngan ong ipi kaba highest income haka shisngi ngan ong ipi ngayo life hajar but haka shitayo naka shipolak ngangan yo shipolak Henry ngayo kumahinyo laktam haka shitayo nakaliang gitu kilidar beladon ini kilayo i tenang ta shu ngan ong ipi hakane por lockdown bon bha ki breu ki bakhususi ki bakhuslai ki du lagi jong ki kam du ki jam ki lakhang ki du kan na dong sidong Henry ka Magnessa percungi lengba ki online kumbalaya tu i Mrs Dona ba ka baga kamai tang hapor lockdown ka long hadu mentak la poi hadu alaktam mentang ada platinum gold executive bad mentang ngar ngadong pi bang ada rubreu bodon baik kathong ka target apo Magnessa ngala break record ngayo double ruby executive ngajoin artli ki kerteng nang ta shu ngadong pi nga barabor ngakwa baik belong breu belong on top de ngala break record apo gari India barok gawai ba I am only emerald executive jong ka Magnessa hapo kari India beragawai dengan syukwa pen ong yepi dalong kabala la ban yathapti na yeng la ne pila tha gini kita digital forum bat kunta tekter dengan syumut ban ong yepi ba pechen ngan ong yepi ngalong ordinary people
Dia lada long possible lada long kumne yo basting bahkan change ka life tu hadukan ni kani kabumut kan change kina ka life tu pi baroh ki badon mental life pak nai penyu. To one nomor terten nak kalian pi pas ngeu first time pim patip ka egane namar ngai ka makri sang askutu adin arsnep na isnem. Dan nem kong ngashu join tang nak daw kacing shania yu perlo. Di pi kino ba ten meta ka met iba invite kita perlo jong pi shu shania full trust yaki but hakawai ka singan ong ipi bakacing im jong pi kan change. Dengan cuya tu baik-baik ya pi ka age jonga mata la don sapu prasnem but ikon benengkong jonga ide tang khalai benai te hadu kata ka yeng ka sem jonga ka family jonga ka dap ka biang nang ta ka ID la danga klan na perkairu kan saya hier peteng ikon jonga iba khalai benai ngai gerteng scholastica tangsang ti mutdur ma pi hakane ka Magnessa ikon jonga ngan ong pi ila long secure ka cing im joki nang ta kalawai nambar ka Magnessa jongi idon kitoki nomini system. The golok kuchor kamtam ye pig baten first time sa system. What are the ten? Join Magnessa, but apa pi join dong in ye Trei stom kanong pi leng bak neng Magnessa kamun inlong ki baruspa. So if possible for sa Suting, then possible for everybody. Itang kini ki kenten balangkot changa kublai ye pi baroh kublai shibon. Kublai shibon sa namta kitu ki kenten ki bas ngau tanat shisha. Shisha kumpai laong isa Kishore ba kajingkala kala wan si sha hai hendrai iong ru ba kani kajingkala kan wan tang ha i hendai kajingkala kan sawan hangiru dadang shim ya kan ne kam kum kakam kaba ngihingi krang ngihingi kwa